ka jaka ris ya ris nyang jong katan animal husbandry and veterinary maurun keneng wat lak latri kam nadu kapor jong ka sarkar Assam ni kumba sanpos na menchwa henrei hadu menta kampal la satya ban ai ginshkri ka bajanai na menta kin nong snong jong ka te katan khamtam ya ka maurun keneng bal ai da ki phau akar ka jaka shakate katan ha ki tu kisnam ya ki jingduna ki babun ba ka te ka jaka ri jingri jong ka sarkar medium farm ha maurun keneng la lap ha ka jinglek jurep do MDC ka tha nyu badeiru chairman ka KHDC ba penya sing CM harangkat joint director katanat veterinary Dr. KB Sakar nang tak engineer jong PhD ki officer na kitanat baru kinong ilam snong HKBD kanika dispensary veterinary dispensary ka badan ni po morung keneng te but haju ka por ru hang ni po morung keneng ki don ru kini ki farm ka we de ka poultry veterinary poultry farm but ka we ka de ka piggery farm te ngi haba phai be de ka dispensary tingi syam ba ka dispensary hi kala ai jing shakri shibun pa nam ta ka jing don kam jong ki nong rep kham tam ki nong ri jing ri ki badan ha kani ka shnong mor kneng bat kini ki shnong ki ba marjan namar ba babun hi dangi syam ya ka statistics ka bamut kumba nyu pho nyu percent kinong shnong ki badang de hi kinong rep ki don ru laki jong ki jing ri ki ba kentup ki masi ki sniang ki balang ki siar te ka jingdon jong ni ka veterinary dispensary po shnong mor keneng kala long kalat jing shakri ka bahatam nam ta ki jingdon kam jong ki ni ki nong ri jing ri te kham tam ha de ba ki jing sumar ne ki doctor ba ki jingdon kam ki ba kiwe nre kat kum jing sham jungi ho mla hi ban biang shispa ngi yo jing tip ru ba kadan hi ka por ba ki duna ki ni ki dawai ban ai ki ni ki jingri ki marat te ya katangin sa shimkhya nakalang jonga ku local MDC haringkat ke jing don langka shnong bangini le kendu ye deputy chief minister iba president song ban aprais leni ban yathu ikini jing bakani ka dispensary ka don te ka ba arpat ngi kumba ngi phai bede kanika farm hangne kadan ka poultry farm bat ka piggery farm te kini ki farm hi ki long bit thick tang nam ta ka production ka bumut ki sembai ki ba dan nang ni ki sembai siar bat ki sembai snyang ka bumut ki supply pat shiki beriu ki ba dan kam ki ka bumut ki badan laki jong pat ki farm haki yang ki jong ki per jong ki bakin ri pen he pen san ban yo di te balai ngiwan ban jingo ekane ka daw hi ka long ba ngi kwa bakani ka area ka jongi kani ka dong ka than ka jongi khamtam kani ka shnong mor kaneng ka he ba population kla bon khnang ba ki paj ba le si ki badan ki jingri kan long kum ka jing ai men sem ki ha ka ba kinang la shu ban le si ban besan le ne ban bu ik jingri khambon ban long ka jing men toy ki ha ka yo ka kot khamtam ru ha ka khai ka pateng te da ka bangi yo kum kini kilat banya don ki jing kendo kum kane kamut ngi ru nakalang jungi ngi kentu ye ki nong ri jing ri ki nong rap ba kin nang kham ri kham pen bun ye ki jing ri jong ki khnang ba kan long kalat yo kam yo jam ye ki ru haju ka por kan long ka jing pen kentiu ye ka yo ka kot nakamta jong ki one ban penlong ye kani ka jing jurep haringkat kini ki department kan long ka jing kerkhu namar ba habakut hi nakalang jungi nginra ekani ka khubor ka bangi shem let's say ka bangi osngo nakalang ka shnong bat nakalang department ke jing singin la ban kum kinomik khmat ngin la ban kentulem ya ka government bakan phai ka khmat ki jongka shakani ka banta bat pan yo ban yarap dakinu nu kilat tanti khamtam naki central scheme lanin naka state scheme rukat bakidan Suagani usodar ka morung keneng ba pitar lawai ulo ong ba kumba ki yo jingtip hi ka jingmamla jong ka tega farm ban kiyo ka de namar om judon satya ki nomi khmat na ka than ban simkya nekren na ka banta ban kentiu ya korkom trekam jong ka nang bakan long ka jingmentoi pai ba yakni ka farm laseng nong rim ka anadu kupor ka jela Assam kade ko wena ka farm ka berim tam po ka jela Meghalaya harena du usnam ka khnai spa nyu par beng ayo ek jela jong ngila ban ong ba nadu tu ki por don shu menuru na kalian jo government ka balet ka bawan hak tu kisnem ki por ki bomuswa bakan prakhat pomno ban penroi penpar ban yele kat bala na kamta penmi ya kado ne kinunu ki bam nunu ka bam na kamta hapo jalal jong mi jalal jong ring susi ngila ban ong bakan ni ka pam boros kata
haki por masyang ila abang ka de ka faham ka bayap ka layap na dong sidong ka de ka faham habni pe ikrekod ba ka de ka faham haki sistem ka pelut sanpho ro pholak ban siu tulop ikinong trai nang ta ban thiet ikibam nam ta gisnyang bksiar hare ka jipen mi juga ne ka faham ni syam ba kalong tang sau sanlak tingi skosi aduk kata-kata bagi government ki balalek no aduk ki por masyarakat ki mi iya kene ka jing sisha tang so ong ba ka benta ka ba khau tam la se ling ba kene ka sngiling ba jing dalang MDC ka long ba ni kwa ba ka sarkar bat ni bu ru jisha ne ba jing kerman ling ba MDC ba government hi ka bementa ba kan simkhya kumno ban penhe penyar kene ka faham ka bal dan lupa kene ka caka kenapa kan long ka jing mentoi om tai ka sinong mor kenang ka blok ba ka jelah bro ka we namar ka caka bangin import nabar daki hajar tali gisnyang hagi sngi na ksibnai kisiar ka peleng kumju la seling bajon ka paham kumut ila man pemi bam na ka jalal jong ha caka ba ka pisah ka ba na ka jalal jong ngin pelut ki klor ban thit na syabar la se kene ka pisah kan sa apa ka jalal jong na ka menta ka jingrus pa jong ka state hi ba ki ba sinong ting sumut ong bah ka bede ba kene ka paham kumulong hodo menta hi ka bodong kam kerke ka long ban upgrade ya kene ka paham kala bolong sya ka commercial farm kala bolong sya ka revenue farm ka ba ngila ban mix nyang ngila mix air deki hajar-hajar tadi ka cinge ba kene ka farm ka kendu hadu menta hi mela ka long ba ka dei ka te ka ka dei ka wei ka bokong santam ka kam rijingri tena ta ka dau ni kmi enti ling ba jing dalang MDC jingi rangkat jing lang ba ka snong ni sala long ni jing dawa ka jingi na ka menta ban he penyar kene ka farm namar kene ka farm ka dei ka wei ka farm ka ba long kum kata ka ban demonstrate ki pai ba ki beri jing ri pok snong ka thau rei la da ka ja kumne se ka long pan ban kum ka cimpadu mesim ki pai ba hak caka ba ki pai ba nang ne na pok snong bat ki briu borok ki ban pok ka blok kin let chaki wei ki caka ban let ban training nam ta kam ri jing ri la ban ong ba kan ka farm ni dan ro ka training center ka ba biang ka ban ai ka jing hikai ki briu ki bok pa ban ri jing ri te kata ro de ka wei ka ba so ban i dalang ba MDC ngin pesngoi ka sarkar ba kan ra ro hang ka training center ka ba biang namar ka caka hani ka de ka ba he ka bayar kane ka caka ka ba snong ka ai ka veterinary na do ka por asa masyal don ki pho akar Nakaliang Joint Director katai katanat pat ula kuborru halo ka jing ong jong sodar snong habai dei bat ka jiruna ka jimpmi yaki khon snyang Ani ka farm snyang jung ye pomor kening dei long nama kadang dei tang ka barit ha ka ji sang sedang ye ka kum ka demonstration kan sedang ye ka tang ka demonstration unit rei menta ha ki ti snem khan riu khan nyo ngila yo ban pen bha khan diat pin pe ye ka farm snyang shani ban pen kiu khan diat lamba ka central scheme Haka ngila bu ngila increase ka capacity menchwa mo na ka 20 sa ka 40 mo te 40 units ngiong kamot saupho tli ki snyang kami dai te banong man pandap ye kijing don kam watang ki trashnong kanum pala na mar kijing penmi jongi gi kun snyang kan luna kadu tam gi shnong gi barjan te nganget babun ki trashnong senit kin dang habli wat na si jangai sapar jong kan ni Tila si long kubala ong lapan pau haswa baga jaka dang he dang pelut tingin nang perkhat menta bangin la banang pen kiu sisu ya ka capacity jong ka farm natangi la ban pen kiu ka capacity jong ka 100 saus unit ngiong ga ban rut sispa tadi kisnyang kami ti kata kala along kepala piang paka kan takan ngindang pen kre ki project nam ta kan emo Habai dei bat ka jingpen sngo nakaliang ki borsnong bat katana veterinary nakaliang ba penia ulong ba ka jingwan jongki banjungo nadu stock center hasorong kham nang ta ka yak center hatin ring bat kumju yak te ka medium farm hamor keneng kalong banyo I markmat yak jing e ba ki te ki snatrikam jong veterinary ki yakendu khamtam e hadu kumba nyu san naksispa nakinong snong bidang em hakarep bat kari jingri Seorang kam ru kadai kaba he bah kasnong but kaba bon bah kinong rap ba kinong rijing ri Henry kaba sosi pat kalong bah hadu menta kadang don tang ka stockmans center kaba mut kampat don ka dispensary kaban don ki doctors but ki assistant kinong erap ban ai dawai let's say ban le penlong ka check up iki jingri ki marat hatu kasnong te namar kata kadau nakaliang jongaru ngan sara ekeni ka benta bangaladep tho ru la kumba la artayo syai deputy chief minister ba yakani ka soran kham stocksman center and sa upgrade nga dawa lani nga kerpat nga kentu ka government ban upgrade no syaka dispensary kenang ba ka